ka Greta Solutions Training Academy ka bai training card bat ka Sarkar Meghalaya ka wan ra shapi ye ki free skills training lani ki training ki bamdan kamjing siu lani yo e ka course ka bangin ai ka long bamboo furniture maker ki jingmin toy ki banyo na kani ka training ki long government certificate startup tools but placement ki seats ki long ki baduna join no menta ya ka Greta Solutions Training Academy ban tip company follow yangi ha Instagram Facebook but YouTube channel lani phone ha uni number no hunrio sound not daisan nyo 7640957777 join not menta ha kajingi ailanti jonga district ribhoi menta la life arts nem kidon shibon kijingkala jonga nek district ha kaliang ka roi ka par bat kum juru kajingkiu ha kaliang ba pher handrai om la pat bandlen ba hapdeng kini kijingi ailanti kidang don shibun ba ki bagane ke district kadang don kam ki kampen roy bat ki jingiram kumban shupan kan mau baga district ribhoi kalayo ya ke district ke bapura ha ka sautrik banai jeliu jong snem shejar khandai spa khandai puar kabade ka por bau dr didi lapang udang long kum menteri rang ba ka sarkar jela ubolong ru UMLA jong kanong po constituency bad ubolong wei na kirang ba nong ilam ban pen urlong ye ki jing angnot jong ki pai ba kani ka thany ban yo no laga jong ka district ter naduk di kesnem lapelong ya ki jingrakhe ya ke district foundation day man la usnem henry hek nek snem ka bamanta ki paiba jong district iklam yo ban rakhe ya ke sngi lengkho dap snem ba life ar jong district namar ka jingya tengkho bat ka sngi nyo vote jong ka MP election ki babon ki lapan pau ya ke jing sokhya halor ka jing bom shimkhya ki bor penya district haribhoi ban pen kerpang ya ke nek sngi kum ka wei nek sngi kerpang hapo ka district ribhoi kum ka jing achuti ya ki jaka pule bat kum juru ki office sarkar bat kiwei khenang bagi pajba jong district kinyo ban phaidin khandiat se ki por ki bladab ban kanmau ya ki jing elenti jong district ha ka por ka bagi dangyele ban pen urlong ya ni ka thany ban don no lag jong district ka sautrik jong upnai jelleu jong man laus nam kri ka sngi ka ba na kalian jong ki pajba jong them report district ki perlong ko ka jing sa jing kanmau hadin ka jing yo jong ka ni district ya ka district ki bapura nadu snam sheja khandai spa khandai war hak sautrik benajon mentang singi gede ke jingkan mau burong ye ke jingla jong ki riu rampa ki balai trish tom ban pelong ye gene district ke bapura nado kitu ki por hak jingya lenti ke balai pars nem jong ke district ke ribhoi lada khen nado ki por ki balai yo hak stem ki banangkong ye ke district ke bapura kila do shibun ba ke jingkala na ke jingkala jong ke por na ke jingkala jong ke juk karkom em jong ki breu karkom trai karkom ta bat shibun ge ki kampen roy bat kiwe henry la de khen pat ya ke jingdon kam ban nang penbha shu ke district ngidan kam shibun ba nak bata ban nang kentiu shu ke district bangin long yaran kat bat kiwe pat ke district ke jing khoble ye ke ribhoi foundation day nak kalian jongi ya shpi parok ki perlok nong ribhoi ki baji sungo tanat ban pek di khbor ba wanra nak thublu khbor jongi idan ar lain ki perlok ramba ki bedi ki noilam lagi kedungan baper ndak bata ka jingbu jingkan mau jungi ha ka bai dei bat ka jingkan mau ya ka ni kasngi yo ya ka district bapura jong district ribhoi juru ka jing kuble pi baro ki perlok ki palayo ban rakhe nangkong lese ha ka ni kasnem ka mantai ka jing yo ka life arts nem jong district tongin nang yelong ka wai ngindan ka jingya tli dak bang inwan ra ya shibun ki eke ki ban penbha ya ki lang salang hapok ka district ribhoi ka ban long ka jing mantoi ndak bata ka jela baro ka wai mentang sngi ka sautri ujulio kadai sngi ke basa jingkan mau yangi ki pajba no shongshno jong ka thamri mohoi bi jongi lane kari bhoi district baro koi kadai sngi basa jingkan mau ha ka history jong kari bhoi district akaba ha ka sautri ujulio khat khandai spa khandai pa ngila yo ya ka district ka bapura kumta kadai sngi ngashim ni kana kalat ki kabu ban ai kublei ye pi wei baro kinong shongshno jonga temri boy kabi e ki jongi nadu ki temen ki kro ki longkmi ki longkpa ki khon samla bat ki hep ki bare na ai kublei ya ki para nongmi kman ki parlo MLA ki parlo MDC na ai kublei ye ki nongyalam jonga ribhoi dorbar na ai kublei ye ki sinjok jong kirang ba shnong hapo gari boy district na ai kublei
ya kinong yalam hakirai na ai kublei i kinong yalam shnong baro na shim ye kene galat ke kabu ban ai kublei ro ya kinong yalam niam kinong yalam kiseng balang kinong trai office sarkar bat kumju ro na shim ye kene galat ke kabu ban ai kublei kelum kelam da jer kerteng ya baro kinong shnong be i hapo Kariboi district. Ban laru kelam da penpau ke jing ai kublei ke bat kerpang. Yo nong yalam barat ba jong Kariboi district ke jongi badeleng ba jong. Bola penyo hangi ya Kariboi district. Bat uta udai umahe doktor di lapang. Padeng jong ke jingno a Jakarta dengan shim ya kena kalat ke kabu hukum ke niski. Ban airu ke jingkit bok ke yang bau belai nang don kat bat i inang yo ikamat ke besai ke khlan. Kelam da jer keteng na ai ku belai ya baro ki badan mentah. Hak ba penyo ya Kariboi district ke be ke jong. Ki badang im dang sa hadu mentah. Bat kelam da kelat ru iki wei pan ki belana le no aswa jong. Kelam da penpau ke jing songu ke khram na ke mentah joki. Hoi malakasnam ni jio ban rakhe ban pelong ya gani kesni lagi program gi baper bre ya gani kesnam na ke jingi tuku bat gani kesni nyobo ngimla ban pelong ya di program apa ga district headquarter jongi kumbang jule man lausnam hanau po ndai ke khubor ke ban kwa ban pashat chipi baro ke pat ba no sosno tong ni nom klat ya gani kesni hangno no ke bengi ngidan la kalau di yeng kisam hakano kono ke jaka ke bengi ngidan ngin ken mau ye gani sni ban ken mau ie ye Kariboi district ke be ie ke jongi kado kwa ban ken mau ini ye Kariboi antam ke bo melung jong Kariboi ulotho ke bo Riboi ritam ke ri jonga lumlang ki kun jong pa telingin yang agawai ke kerteng ngin kiu kerdan ru kham sanang happy Riboi de yapi baro kublei ya baro ki pat nong shishnong majoka Riboi pi ya kajoki sini ke sini ke ba Kerpang namraji ke district nakalian Kariboi People's Council Sengkmi ye dalam ni ban panpau ia kaji smokeman kaji smomu bahkan kesini ke sautri ujung kali kesini ke bah penkenmau ini iwe ia kaji no Kerpang ujung kali district Riboi ujung ni bi syahman ban shim ni kalat ban penpau ia kaji smokeman ia kaji smomu ia ki no yalam ki balong kita ki no yalam ki bayo ijngai ki ba lam prasyak kat la kat yai ko kemudian lagi ban penting na ba ki nong shnong jong kan ke dok than ji kan yo la ka jong district kan yo la ka jong ka bor ban ya sisha khada omla klem da ai ne ka jikuble ka Kerpang ya i mahe doktor di lapang i balong i bentuk ba jong ka jela ka jong i bade wei lo plek no yalam bon yalam no ba upala pertikna ba iyo e ka sini ku mangalon ku ne mta oi ka ju por ki no yalam jong ka district i lead father semana sini i lead jadi rambai i emale ba i chief minister jong ka jela ka jong ki no yalam ki ba pher ki bala ayah kesenian berbeda ban penting na ba nyilong ne nyilong ada kesenian nak le kesenian semua kade ka kamram ka jongi ba ingin berkat nang ni syahmat syai bagi ini lam yang ada di district Riboi ka jongi klempem la nangi kertian din ka Riboi kala kiu haki babun kilian Henry kam mupat ba ngin biak ngin sange no tang hadu
kat ni bagi ngilak ban yu yang district ka jogi bat kalian dari Ribuai People's Council ka ba persyang ban ai ya ka seniang ka banai kat ka por ka berit bagi ngilak ni semudai ba kani diga seni ka ban kan mau ya ngi iwe pe iwe ba ngidon ya ka kam ka ba le se ka ba kian kata ban penting na ba ka Ribuai district menta ka syong hangi ban santur ya kaloi habu ye keren diga jinglong cuman juga Ribuai mengau ni ba kampat piang tangkane la kadai haki babun kilian ban shu kdo hakalian ka pule dangle ngidang duna shibun ki infrastructure hakaling juga district but le salah kan ong ba habu ye keren diga pule dangle ka wei bale se ka bakong sa tu kadang kata kalong ba ka Ribuai district ka dongkam ya kawai ka college Sorkar aga district kala pendai ngono mengajakan ne district kadai kawai na pergiman ki balik saya ku kasai ni Bu Ahmad ba kajing dawai jong kapor kalong ba ngindon la ka jong ka government college khatang ba kan yarap ya ki samla puli ki jongi bagian puli ki line per nomor ba kajing ki ujung ki fees hagini si bamta hagi private institutions kalong kabahe adu kata bulsin ngila bang iya kajing her juga pule kadang kadang nama ba kikmi kipa kim kot borshu ban krisyan ya kihun ban pa shiki ceka pule per dina kadang ban pentingna ba ka district ka jongi ka don ya ka literacy ka babian ni hapan pentingna ro bagi institution ro ki hapan ki babian habidi ban ka koi ka kia ni smokeman ba kadang ni isni ni ladang improve habidi ban ka koi ka kia ki health and wellness center Henry kumong omai pi ka wina pleng ki mat ki ba khata pa dio mai ba ka diga koi ka kia bat kum ka seng ni jio ai ki jing ujor lajan man kapor ba ka jing duna jo ki staff manpower ki doctor haki babun ki CC wat apa civil hospital ru ya tenghat ki don ki jinja ki babun rukom ki balik se ka jing bum don ki doktor kapor ka babiak kajing tuna jadi doktor kalau orang kajing ia shibun ya ki pai nong shong ki ba pai mat sya kate jaga suma hagaju kapor ni pedru ya kajing long cuman coba district hakilti ki skin ki surok ki ba peniaso ki shnong no per ni sungmen ba ka Sorkar hakini snen ki bal adap ni yo i ba kala stang ya shibun ki kampan roy habidi ba kan ka surok hakaling juga district hendik mo mai pi long ba kai ka ba seng kala pat ka syam hakini ki banai ki snen ki bal adap ka long ba dasha ki don ki jaga ki barang sadena tu kata-kata ki ba ka Sorkar le se gadang don kam ban pai mat ban ya kanen ya ki de ki shnok lembah ki surok ba khanang ba kan persuk ya gitu ki nong shong di bedon ci jaga no kendong ki balik sala bedong ba ki ba imsi ha karep karyang bat ka bala ban persuk ya ki ha bidi bat kayo ka kot ka cuki la ki biang ki surok ni ngiti kena ku seng ba ka yo ka kot ka roi ka par jong ki tu ki nong shong bat kumju juga district bat ka jala ba koi kan kiu syakmat syakmat ni jukran barapor ya ka Ribuai ba kadai kawai ki aspirational district naki shispa kan artili ki aspirational district ki bala itu lembaga aspirational district program jongka niti ayo ka Ribuai ka jogi kadai kawai ki aspirational district ka ba di yoi hakisdam ki bala adap kadang mi isni kadang perform khamba la ban omba araja katra la di pek ya position kadang ada position ke ba sanpu way la di pek araja arpuar position jongka ka performance jongka aspiration jongi ka poi hadu san dagang bekla panelai te kani gedap ki shin ki ba pani ba ku ka district ni semua bagi yo ai katakan jingkerku lembaga jitu hakane ka aspiration district but kadi ka kamram jong ki no yalam ki jongi ki MLA ki officers jong ki department of per ban penting na ba ki project ki schemes ki infrastructure per kide ban poi ha ka district ka jingi lamba ki schemes ki balik se ki ba yarap ban be tengka namta ka bit ka pian bat ka roi par jong ka district ka jongi kita gini ki ba ku ka seng ka semua ngihap banlong ki nong shong ki balong well informed ngihap banlong ki nong shong ki ba hab ban sungtu
lak jong ka kamram ni hab no ki nong shnong ki badon ni ga chingi kli habang agren ni ga chingi kli ko musukla ga kwa ko ban kentu ya ki pat nong shnong juga riboi ga jogi ba kani ga singi ga bangi ni menta kani ga singi ga ba ka balong very challenging ka ba hadu kata-kata la dagi paikmat ki samla kayo kam yo jam ni ka bong ka ba kordet ka ba jinja hadu kata-kata ka jindi buai lemba ki jindi baper dengan drugs ki kenja ki kiat babunjai pun rokom hakini ki ki bamtai ki la kan re kata abat ka seng kaju persian banya tre rekan-rekan bat ki department kamdam ke police department ke excise ban rat dingkom ban ne bante la kam katla kata ya ke bor rajuni ban penting nama di samla kilat na gidi gidi buai nomor ba dasya we bagi la we bagi la ngiat ki samla sya ka jindi buai hangta yusuku ba kom ga district ni dalam dengan cia kraw nomor ba kala pene iki makin keren nak tak kapit kabian jong kai melang salam ban kalian keseng hakaling juga distrik abangi ya ban form iki unit ki circle kawi bagi bu ahmad kalau bagi kedui di semua kat kabor bagi la ba kin kiar nak cinia ngop hakini jidi buat ban khatam ya kaya shong kha khle kaya shong kha khna kini por kini ki ba pentroin yagi kum ka distrik khatam ini kum baca pendro tegidon ni ka pentang kharau ban kani gasni Riboi Foundation Day kasih ke bagi mau orang mengilayo dengan district ke bagi dia jogi toh kan kasih nak lihat kasih ni semua ban apil dengan bensim juga cik smoren ban terpon ya ki pan nong shong juga district ba to ai kan kasih kan mau yang baro ba ka riboi la ka ba la kan skill kan shong hakai ke bakarai ke bagi ni sim menta la dangi ni don kata ka thong ba ka district riboi ka de belum benikong haka jela ka jogi kamde ke babakla banton ni kathong kamde ke babak labat kadi kata ke babak ketik ya kalau perkat jogi kino ilam juga Riboi People's Council ba ngiya ke lagi juga district menta banjit bansei ki samla ba kinlong kita kinong yada kinong kita kinong yalam ban penting na bukan district Riboi jogi kan kiwirat haborok kilian kadi kam message ke ba ni ko aban pau sya ki pat susnong ba gismu keseng ya kinong yalam ki balalen lade ki balaya ai ya ka bormen ka bor perhat nanok sedong ban penting na nakam tak ngasih jogi ban kilong kiba dan bok hadu kata-kata ban yo ban ya sakhi ya kan ngejindap like awesome ngedi juma district kombalami akilat pada kebar lanjut na kam di ngejing ku ban kan ngasih yowot ngatharai ni layo e ban nyelum ban nyelang ban nya perlu bagi kerja program ban ya lek kan ngasih henry na kadawa juga jing ku ban kan ngasih yowot ban ngasih iham pensengeno ya kan ngejing rakhe kawi ka bagi ko apan ay ka kerwo sya ka sarkar khamtam ba imat kum ka district ban ya nyoburom ya kita kino yalam jogi imat kadon kam ini bagian penmenashti akan dikasih ka sautri jumujun ba ladani bagi pelong school gi pelong office gi pelong tre akan dikasih ngantarai gimdala than ban snow ban ye connect ban penyaso ban kan jing long kerpang juga ngasi ban ngatrai ka jing penashti kan ka wi ka ba lese ka ba penngik ini ba kan ngasi wet ka ba ngasi ka bangi shio tu ka ngasi ka ba layale ka ngasi ka ba ka ba layat ta kisnap ban pentina ya kan jing long do usnam juga disu ka jogi ban ka jing la jonga sokar lese ban penashti kan ka wi ka bangi ku ka sengir ship ba ka jing burung ye ki pat nong sok sinong juga Riboi district Borokwe kadang-kadang kubor jogi kan ngasi kesengi ke ba Riboi district jogi kadap life arsenal kum we ni ginom song sinong jom Riboi district bat haju kupor kum we ni ginom kitkam jom Riboi tourism and environmental development forum so komen ban long kum we ni ginom song sinong badon po ka district jogi ba menta kesengi yo ban lek men ya ka jingdap life arsenal rek basusi pat kalong ba uni usnem bat kini kisnem ki ba Riboi district kayo ban dap ikisnem ki jongka ka jinga identity rei phuse na kaliang jongka district administration kam shimla pendreka me ni kasi ka karpang po ka district ka jing sham ta kasi na kaliang ka administration ka ladiban ai shuti ki khna school ya ki khna college bat ya ki office ban yo ban rakhi ya ka jingda snem ni Riboi district
ni semua kemen ba ke distrik kejungi ke layak syahmat mentangi lapoi ki lai ko arli ki snem akan ma ho bingidang samla ha ka por ka ba i doktor di lapang ilong cimesta jong ka sarkar negara kejungi ha snem siajar na spak na ko ha ka ba lala pan mara e kene ka riboy distrik kejungi ha tu ko por bidang ya songshit kum ki samla ni semua kemen bingilayo ke distrik bat ke distrik sisa kelaya syahman ring ya compare ki snem ki bomensua hadu menta kari boh distrik jungi kalakio ilayo ro bani le kemen ha arjar khatnio ke cingdap afsan snem ha bangi lai simenta ki bon ki program hang te ko madan hams e mandek kemen ni ke cingdap afsan snem jong ka distrik ke bi ke jungi ilayo ke cinga trelang ha ki snem ba ha arjar khatnio adu ki riurang ba jong kasnong ki badon ko distrik ke jungi ban ya kersian ban lekmen na banta ban perkup burom ya kajing dak opson snem nimla ban kelet ban ai kuble ya doktor di lapang ibahadu mentai dang don idang em ya ingu yu ble bai syat iklan mon leng bai jungi ngiyo ini ke distrik ringkat bat ki noirap ki jungi ki riurang ba ki riusem phang ki badon ko ka riboy distrik ki jungi ki don ki bala khlan no bat ki don ki dang em adu menta nakaliang jonga ngai kuble yaki na marba dei maki ki bai trisitom man penyo ya kan ke distrik ke jungi ku weni ki nong song song kan ke po na ai ke jing kuble ya baro ki nong song song ki badon po ka riboy distrik ke bai ke jungi bo ble prai kan rat un kerku ya pi ki wi no ki kun samla ki khna ki lok pa ki lok me do ki temen mon na mangi in ni don hapo jong ni ke distrik ke bai ke jungi bat ni nge ban namar ke jingia dan ti jo ke distrik ke jungi lastang ban kiu hawaro ki liang la dei compare bat ki wi ki distrik to ngin ya terlibat kum ki nong song song ki bai ki badon po ke distrik ke jungi ba ngin ya syaprang ban kersian ke distrik ke jungi ba ngin wara ya ka jing kelah kum ba ka jing ruai ko mo na do barapani setain mo na do no umiam sikwan setai salamare seti ngin yo ban peniang ya kata ka jing ruai ba ngin ya terli ban wara ka jing terli po ke distrik ke jungi bagi kun samla iba e ki jungi badan po distrik ki jungi kini trisitom ha ka jing pulip ka jongki bakin wan chahman bakin long ki officer bakin long ki officer po ka distrik ki jungi po ka jela ka jungi manwara e ka jing kelah baro ki liang kata kalau ba masih sina ka liang ka junga batnya ai kuble ya pi baro ki nong susno ki ba e bo ble prai kan rat un kur hu ye pi hakikam ki jam baro ki ba fitre bat pinang yai pahu pahan hakikam baro ki ba pi long manta uble un kur hu ye pi kuble sibol na ai kuble ya pi bat ya ki para nong song snong jong ka ri bo jong i baro ka ri bo distrik kandap lai pu at li islam nilayo distrik haga sautari ujun jong u snem cheja kles pa kandai pu ar haga por balong chief minister iba di lapang but hadu menta kane ka distrik kalanang kiu hagiliang baro hendai ka basusi kalong ba hagli snem arajar arsau ngimla shu ban celebrate ia kane ka jingdap live was snem jongkan na kadao ba ngeti baro bakali ka counting day na ka benta ka MP election te hendai kane ka sim jong ka jing kwa ban rakhe ya ka sini kamdu hangi kinoyalam ban ngangit skam ba kum upai ba nong song sunong jong ka doli boiru baro ngikwa ban celebrate ya ka sini Malaysia te maladang hidup mata ka snem ingin rakyat aku dapat senam. Bathaga juga por, ai kublay, ya ni kum kipai ba jong kadori boy, kibalaya im hagjeng im kabasuk kasang, agaroy kapar, agiliang baro, sisang ai kublay, ya ginong song senong jong kauri boy district. Ladang ini boy war penriam upenat, baro ia sung suk sung sain, dan ngimdan kanoru kajing ja kajing per, haprem jong ikum ginong song senong. Dan nama kata wala dangim yo ban ai ban le ya ka celebrate la sai singi indre tongin ya kan mau ki ying system ki jongi ha kan no ka jaka ka mangidon bala sai ka singi ka singi ka ban sa jing kan mau kum ka red letter day na ka ban ta nglayo ya ka jong district